Trai. Sa shisien pat nga khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Jisu. Te nga kwah ba ngan ai jinghikai kawei ïa phi. Haba phi shet jhur ne, phi shet momo ne. Te kynmaw ban peit bha kumne. Khamtam mynta por ïur. Namar ki bun wieh ne em. Lada phim peit kumne, da phi bam ïa la jong te kata ka sah ha phi, lada phi sngewtynnat ban bam lang bad ki wieh ki jaboh jabai. Te hynrei lada phi shong dukan lei, kam ju bha re ba phin shu ot la ko tylan wieh tylan ei namar ka long pop. U Blei un ym shym sngewbha re da lei lei ruh em. Te hynrei ngi dei ban peit shuwa kumne. Peit shuwa kumne. Peit phi em, ngi la peit kumne, ngi mut ban ïa shet momo. Te ngi la ïa peit kein. Te ka mut, ju dei kein ban ayu beit kumto. Ban ot la ot beit tylan jaboh jabai. Te ka mut U Blei un kyrkhu bha kein ka dukan ka jong phi. Nga mynshuwa em ki briew ki ïeng lain beit kein da nga shong dukan ma nga balei. Nga leh bha kein ïa ki customer. Ki don ki briew ki ong ïa nga balei phi leh bha kane kane ki customer. Phim ïoh nong shuh re. Te hynrei U Blei u ai ka bainong ïa nga. Mynta wat la dang ngam ïoh re ka bainong ha katu ka por ruh. Ha katu ka por la shu kut la kut beit kumto. Tang ba nga kmen beit pat. Nga trei beit da ka jingkmen. Ngam ju khrong. Nga dap hi tang ba ïa bam ne ei ban pahuh tang nga pahuh tang ba tang kat ban ïa bam te ïa dap hi. Hynrei da la mon pat U Blei ban kyrkhu ka wan hi katu kaba ngi leh bha te. Te ka mut don ka ban peit shuwa kumne la peit sa sait khuid kein. Te haba ngi shong dukan ngi dei ban leh khuid ïa ka bam ka dih khnang balei ba ngin ïoh ka jingkyrkhu na sha lyndet. Namar haba ngi leh beiñ ïa ki nongbam ka mut ngi leh beiñ ïa U Blei hi. Uba hapoh jong ki briew don u mynsiem jong U Blei kein. Te nga ju hikai shibun ki jinghikai kiba rit ba rit khnang ba kan long ka jingkyrkhu. Te lehse don na pdeng jong phi phi dang wan thymmai ha ka channel ka jong ngi. Nga kwah ban shu ïathuh ïa phi ngi dei bun jait ki dawai kiba U Blei u ai nga ka jingstad ban shna kum ka dawai piles, ka dawai jah ktha, dawai pangmat. Tang ba ka dawai pangmat te hap pyndonkam lang bad ka dawai jah ktha. Te ki dawai pynjah ñiewlieh, ki dawai pynmih shñiuh, ki dawai pynsangeh jinghap. Ngi ai ki sunscreen kiba phi lah ban shaniah, ka sabon sait khmat kaba best. Te ngi ai ki henna ban pynsangeh jinghap, ban pynjah ñiewlieh. Te don ki bym mih ñiewlieh ruh ki kwah ban tah sngewtynnat u pynbha ïa u shñiuh. Te ngi ai kitu ki jingdih, ngi ai ki dawai sinus. Ngi ai, phi lah ban phone ïa ngi lada phi donkam ïa ki dawai ki jong ngi. Te kynmaw ban leh khuid kein haba phi shet. Bun ki briew ki ong o ha restaurant te ba lah die palat. Um lah re hana ban ïa leh khuid. Hynrei ngan ïathuh ïa phi nga dei ka briew kaba lah die bha u momo ha ki por kiba nga dang shong dukan. Te ka mut shi ar borni u piat shi taïew. U kubi kumto 20 kilo. Te ta ruh ngi ïa pynkhuid beit. Te kam shong ha kata ka jingbun kam, ka shong ha ka dohnud jong ngi kein. Ngi long kumno ïa ki briew, ngi leh bha ne em. Ne ngi leh bha tang ha kaba paw, ha kaba rieh ruh ngi hap ban leh. Te tang kata hi nga kwah ban ïathuh ïa phi sha, ïaroh ïa U Trai.